jaka kaba hynriew, ka Beronika ka ai rumal ha u Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar me la siewspah ïa ka pyrthei da ka jingim bakhuid jong me. Ha khmih, ka Beronika ka briew kaba khuid, haba ka ïohi ba u Jisu u la shitom sad haduh katta, bad ka khmat jong u ka la tuid da ka syep bad ka snam, ka la ai rumal ha u. U Jisu u la ñiad ïa la ka khmat, bad ka dur jong u ka la paw ha kata ka jaiñ. Ko Jisu ba ïeit eh, mynshwa ka khmat jong me ka bhabriew lymphuiñ, hynrei ha kane ka lynti ka la jia jingthap briew baroh, ki jingmong bad ka snam ki la pynsngewdur ïa ka. Shisha kein ka mynsiem jong nga ruh kaba itynnad, mynba nga la ïoh ka jingaiei jong me ha ka baptisma bakhuid, hynrei nga la pynsngewdur ïa ka da ki pop jong nga. Ko Nongsiewspah jong nga, tang ma me kein uba lah ban itynnad biang ïa ka. To leh ïa kane da ka jingshai shitom jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long naduh mynnyngkong, kumjuh mynta bad ha baroh junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don mano u bym sngewsih, u da peit bad u da kmie, ka shitom bad kmie bad khun. Ka jaka kaba hynñiew, U Jisu u pynlong ha kaba arsien. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar me la siewspah ïa ka pyrthei da ka jingim bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u pynlong biang hapoh ka diengphna ha kaba arsien. Namar kata ka jingshitom na ka jingmong jong ka khlieh bad ki dkhot met baroh ki nang jur. Ko Jisu Kynrad, haduh katno sien me la map ïa nga, bad nga pat haduh katno sien nga la nang pynsngewsih biang ïa me. Na ka jingdawa jong kata ka jingkyllon jong me, to ïarap ïa nga ban ïaineh ha ka jingaiei jong me haduh ka jingïap. To ai bor ïa nga ban aiti lade ha me haba don kum kano kano ka jingpynshoi. Ngan ïeit ïa me ko Jisu, ko jingïeit jong nga. Ngan kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh. Uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha, U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha U Kpa bad U Khun bad U Kumba ka la long naduh ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad ha baroh junom la junom. Amen. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ba u pang eh, ba u shah sympat tyngeh na ki pop ki briew jong u. Ka jaka kaba phra, U Jisu u kren ha ki kynthei Jerusalem. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar me la siewspah ïa ka pyrthei da ka jingim bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki kynthei ki bud ïa ïam namar ba ki isynei ïa U Jisu ba u la shitom than bad u mih snam baroh shi lynter ka lynti. U Jisu pat u ong ha ki, ko khun Jerusalem, wat ïam na ka bynta jong nga, hynrei to ïam na ka bynta ïa lade hi bad na ka bynta la ki khun. Ko Jisu, nga keiñ nga la dei ban ïam na ka bynta la ki pop, namar nga dei hok ban ïoh shitom na ka bynta jong ki. Hynrei ngan ïam khamtam namar ba nga la sngewsih ïa me, uba pha bad uba ïeit eh, ba nga ïam na ka bynta la ki pop, ka kham dei na ka bynta ka jingïeit ïa me, ban ïa kaba nga sheptieng ïa ka dujok, nga khuslai haduh ka mynsiem ba nga la sngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei Blei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. Ko Trai to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ïa la U Khun ba u sniew kynja shibun haba un san kut mynsiem. Ka jaka kaba khyndai, U Jisu u kyllon kaba lai sien. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi kyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u kyllon biang ha kaba lai sien, ka jingtlot jong u ka la nang jur than. Kita ki shipai ba khlem isynei ki la nang shoh ïaid haduh ba um ïa lah jam shuh. A Jisu jong nga, haduh katno me shah lehbeiñ na ka jingdawa jong kata ka jingtlot bad jingduwai ka met, haba me ïaid sha Kalbari, to shan bor ïa nga ban ym tlot na ka jinglehraiñ briew, bad ban bret noh ïa ki jingtrai thala baroh kiba ju ïalam ïa nga ban ibeiñ ïa ka jingïeit jong me. Ko Jisu, ko jingïeit jong nga, nga ïeit ïa me na ka dohnud jong nga baroh, nga khuslai bad nga sngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long na kaba nyngkong, kumjuh mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. To isynei ïa ngi. To shoh ïa nga da ka jingisynei ïa pha, ba ngan ïap ngan jaw ummat. Ka jaka kaba 10, la lait jubor ïa ki jaiñ U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ka jingleh jubor jong kita ki shipai haba ki loit ïa ki jaiñ U Jisu. Ïa ka sakti jong u kaba la dam bit ha ka doh dak ba la pynmong, ki pajut kynsang kumta khohsnep bad ka doh. Ko Jisu ba luid luid, na ka jingdawa jong kita ki jingshah shitom, to ïarap ïa nga ba ngan bret noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ba ngan ïeit sa tang ïa me hi uba nga dei eh ban ïeit. Ko Jisu, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh, nga khuslai ba nga la sngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long naduh ba nyngkong, kumjuh mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ai ko Kmie ka jingaiei ba ngan ïeit ïa U Khrist U Blei, ba ngan pynsngewbha ïa u. Ka jaka kaba 11, la sahnarphna ïa U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu, ynda la lem pat ïa u halor ka diengphna, u la piar ïa ki kti bad u la aiti ha la U Kpa bymjukut ïa ka jingkñia jong ka jingim la jong ban dup pynim ïa ngi. Kita ki briew bymman pat ki sahnar ïa u khak ha ka diengphna, bad ynda ki la pynïeng, ki la ïehnoh ïa u ban ïap hadrong ha ka jingkordit. Ko Jisu Kynrad ba la bah na ka jingshah lehbeiñ, to sahnarphna ïa ki kylluid jong nga ha ki sha jong me, ba kan sah mynta barabor ban ïeit bad ban khublei shuh ïa me. Wat shah ban khlad na me lano lano ruh. Uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyllung kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long katba nyngkong, kumjuh mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To ko Kmie, shon shap ha nga ki diengmong U Khun jong pha, ba ngan dup kynmaw ïa u. Ka jaka kaba 12, U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, me pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la pynsa sngew shyrkhei haduh 3 kynta halor ka diengphna, u noh tyngeh ka khlieh bad u dukut mynsiem. Ko Jisu Kynrad, nga duh ïa kata ka diengphna ha kaba nga la ïap namar me ïeit ïa nga. Nga keiñ nga la dei ban ïap da kaba shitom na ka bynta la ki pop. Hynrei ka jingïap jong me ka long ka jingkyrmen jong nga na ka jingduwai jong kane ka jingïap jong me. To ai nga ka jingaiei ba ngan ïap ha kaba biang ïa ki jait jong me bad ha kaba ïeit ïa me. Nga aiti ha me ïa la ka mynsiem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long katba nyngkong, kumjuh mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ïa ka pang baroh U Khun ba u shah na ki nongshun, to ai lem ïa nga ko Kmie. Ka jaka kaba 13, la pynhiar ïa ka met U Jisu na ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la ïap, arngut ki synran jong u, u Joseph bad u Nicodemus, ki la wan pynhiar ïa ka met U Jisu jong u na ka diengphna, bad ki la ai thum ha ka kmie ba sngewsih. Ko Kmie kaba shem ka jingbitar bakhraw na ka jingïeit U Khun la jong, to shah ban long shakri jong pha, bad to duwai ïa u na ka bynta jong nga. Ma me pat ko Nongpynim jong nga, namar ba la ïap na ka bynta jong nga. To shah ban ïeit ïa me, namar ngam kwah ei ei shuh lait tang ïa me hi. Uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long katba nyngkong, kumjuh mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. To isynei ïa ngi. Ko Jisu, haba sa khlad, ai ngan poi sha me Kynrad da ka jingïarap ka Kmie. Ka jaka kaba 14, la tep ïa U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist bad ngi pyndon burom ïa me. Namar me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki synran ki ïa bai ka met U Jisu ban tep. Ka kmie jong u kaba ïabud lem ka shna bad ka buh bha ïa ka met hapoh ka jingtep. Ynda ki la tap ïa ka jingtep ki la ïaleit noh. A Jisu hapoh jingtep, nga duh ïa uta u mawkhang jingtep. Hynrei me la mihpat ha ka sngi kaba lai. Nga kyrpad ïa me ba men pynim pat ïa nga ruh ha ka sngi khadduh, ha ka jingdon burom ba ngan ïasah ryngkat bad me ha bneng, ban ïaroh bad ban ïeit ïa me junom junom. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingmap jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat wad ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingïaid ei, U Trai u don bad pha, nga la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad nga la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long naduh ka nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ha ka por ban ïap ka met, ka mynsiem Kynrad bad bret, lam ïa nga sha bneng bad me. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me la siewspah ïa ngi da ka diengphna bad da ka snam jong U Khun jong me. To ai ba ngin ïoh kyrhai ïa i soh jong ka jingpynim ha ka jingim Khristan jong ngi kaba man la ka sngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko hynmen ko para, katba ngi la ïa puson ïa ka jingshah shitom jong U Jisu ha man la ki khatsaw tylli ki jaka kaba U Jisu u la ïaid lyngba, ngi dang thrang ïa ka jingai ka jingkyrkhu. Kumba hikai ïa ka balang, kumba tyrwa ïa ka balang, ngi nang pan ïa ka jingpynjem buhriang na ka jingpynshitom shipor lyngba kane ka jingriewblei jong ngi. Khamtam eh ha kane ka aïom Lent, ngi donkam ban dap da ka jingaiei jong U Khrist. Ka jingthmu jong ka aïom Lent ka long ba ngin roi ha ka jingaiei, ba ngin lait na ki pop, ba ngin kylla kaba mut. Katba ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong U Kpa Bakhuid, ngi nang kyrpad na ka Balang Bakhuid ïa kane ka jingaiei kaba ka Balang ka kular ïa ngi lyngba U Jisu. Katba ngi duwai na ka bynta U Kpa Bakhuid, U Kpa Bakhuid u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei ban duwai na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka pyrthei, khamtam eh ha ka Middle East, ba kine ki ri kiba dang ïaleh ïa ka thma kin sangeh na u kloi. Kane ka long ka jingangnud jong U Kpa Bakhuid ba kan don jingsuk ha ka pyrthei baroh kawei, hapdeng ki ri bapher bapher, hapdeng ki jaitbynriew bapher bapher. Bad ngi duwai na ka bynta kane ka jingthmu katba ngi dang ïoh pdiang ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat wad ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long naduh ba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi don burom ïa me ko Jisu. Ngi don burom ïa me ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Jisu, Jisu, Jisu nongpynim. Jisu, Jisu, Jisu nongpynim. Jisu, Jisu, Jisu nongpynim. Jisu nongpynim jong nga. Ïaroh ïa U Trai, haleluya. Ïaroh ïa U Trai. ïa U Trai, Alleluia. Ïaroh ïa U Trai, Amen. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu Nongpynim jong nga. Mane ïa U Trai, Alleluia. Mane ïa U Trai, Alleluia. Mane ïa U Trai, Alleluia. Mane ïa U Trai, Amen. Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu, Jisu, Jisu Nongpynim, Jisu Nongpynim jong nga. Sngewnguh ïa U Trai, Alleluia. Sngewnguh ïa U Trai, Alleluia. Sngewnguh ïa U Trai, Alleluia. Sngewnguh ïa U Trai, Amen. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ïaroh ïa me, Abba Kpa, Alleluia. Ïaroh ïa me, Abba Kpa, Alleluia. Ïaroh ïa me, Abba Kpa, ïaroh ïa me, Abba Kpa. Ïaroh ïa me, Abba Kpa, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka janmiet, katba ngi ïalum lang ban sngap ïa ka ktien jong me. Pynshlei ïa ngi da ka jingstad jong u Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup lah ban sngewthuh bad shemphang ïa kiei kiei ba maian kaba me la buhrieh ha ka ktien jong me, kaba me la hikai ïa ngi lyngba ka gospel. Pyndap ïa ngi da ka jingïeit ba shitrhem ïa me ko Jisu, katba ngi puson na ka ktien U Blei ha kane ka janmiet. Ko Maria Theisotti, ïasaid lem na ka bynta jong ngi. Kumba phi la sngewthuh ïa ka ktien bad pdiang ïa ka ktien, kumba phi la ri kyndon ïa ka ktien ha ka dohnud jong phi, ïarap ïa ngi ruh ban puson jylliew ïa ka ktien kaba kren ha ngi, kaba ngi don ha ka Baibl. Khublei ko Maria. Kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ko hynmen ko para, ngin ïai bteng ïa ka Bible study mynta ka sngi ha kane ka janmiet. Lehse na ka bynta jong phi kiba shim online, kane ka dei ka sngi ba nyngkong kaba ngi ai ïa phi ha ka online ïa ka jinghikai Bible study. Man ka sngi balang ngi don Bible study, hynrei haduh mynta ngim pat ai online. Hynrei namar ba ngi don ka jingduwai lynti diengphna, nga la ïoh jingpyrsad ba ngan ïai bteng ïa ka jinghikai, phi kiba shim bynta online ruh ha kajuh ka por. Te mynta ngin ïai bteng ïa ka Bible study na ka Gospel jong u Mathaios, kaba 18, 21 ter ter haduh 35. Gospel jong u Mathaios, 18, dkhot 21 ter ter 35. Ko hynmen ko para, kiba shim bynta online ruh, phi lah ban shim ïa ka Baibl lada phi sngewtynnat, phi lah ban duwai bad puson bad ngi ktien U Blei. Lada phi la thait, phi lah ban ïehnoh ïa kane ka channel ruh ban leh ki kam. Tangba lada kaba shibun ïa phi, lada phi shim bynta lang bad ngi, ka long ka jingmyntoi ïa phi ban nang tbit shuh shuh da ka ktien U Blei. Ngin pule. 18. Petrus u la wan sha U Jisu bad u la kylli, Ko Kynrad, haduh katno sien u hynmen u para jong nga un leh bym beh ïa nga, bad nga ngan map ïa u? Haduh hynñiew sien? Em, ym dei tang hynñiew sien, la phai ktien U Jisu, hynrei hynñiew sien. Ka kum sien ba la ai ban shim jingkheiñ jingdiah na ki shakri jong u. U tang shu sdang ban leh kumta, la wan ïalam sha u uwei uba kit ram na u da ki phew hajar tyngka. Um don lad ban siew ïa ka ram jong u, kumta u kynrad jong u u la hukum ba yn die mraw ïa u, bad tnga, bad khun, bad baroh katba u don, ban dup siew ïa ka ram. U shakri u la dem kurup ha khmat u kynrad jong u, bad u la kyrpad, ai por ïa nga, bad ngan siew dep ïa phi. U kynrad u la sngewsynei ïa u, u la map ïa ka ram, bad u la pyllait ïa u. Uta u briew tang shu mih, u la ïakynduh ïa uwei na ki para shakri jong u, uba la ram ïa u khyndiat tyngka. U la skia ïa u, bad u la sdang ban kynñiot ïa u. Siew noh ïa kaba me dei ban siew, u la ong. Uta u para shakri u la nguh la dem ïa u, bad u la kyrpad, ai por seh ïa nga, bad ngan siew dep ïa phi. U pat um patiaw, pynban u la pass set byndi ïa u haduh ba un da siew ïa ka ram. Haba kiwei pat ki shakri ki la ïohi ïa kata kaba la jia, ki la sngewsih shibun, bad ki la leit ïathuh ha u kynrad na dong sha dong. Kumta u kynrad u la khot ïa uta u shakri. Me u shakri bymman, u la ong, nga la map ïa ka ram jong me baroh, namar ba me la kyrpad ïa nga. Hato mem shym la dei ban isynei ïa la u para shakri, kumba nga la leh isynei ïa me? U kynrad u la nyngkong kait, bad u la phah pynsatia ïa u haduh ba un da siew dep ïa ka ram baroh. Kumjuh U Kpa jong nga ba ha bneng un leh ïa phi lada ma phi baroh phim map naduh ka dohnud ïa la u hynmen u para. Ko hynmen ko para, ngin nang ïai bteng ïa ka jingpuson halor ka Gospel jong u Mathaios. Bad mynnin taïew ngi la puson halor ka jingdon jong U Blei hapdeng jong ngi, jingdon jong U Jisu hapdeng jong ngi. Lada ngi don ka mynsiem ban map, U Jisu u kloi ban shong sah bad ngi, u kloi ban ïai synran ïa ngi. Haba U Jisu u ong, haba arngut ne laingut ha ka kyrteng jong nga, haba hangta nga don pat hapdeng jong phi. Kaba mut, haba ngi ïalum lang ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, ngi dei ban don ka jinglong U Khrist ha kata ka jingïalang jong ngi. Ngi dei ban don ka mynsiem U Khrist. Bad nga la bynrap ruh mynnin taïew, bunsien haba ngim don kane ka mynsiem U Khrist, bunsien ïa ka jingïalang jong ngi, ïa ka jingduwai jong ngi, ïa ka jingïawan lang jong ngi kam seisoh shuh. Ki briew ki wan ha ka jingdom, ha ka jingbitar, ha ka jingbishni, ha ka jingtarai sniew, bad ki leit phai ruh haba kut ïa ka jingduwai jong ki. Kane ka long ka jingma jong kane ka juk. Kaba mut, ki briew kim ju kylla shuh wat hadien ba ki don ha ka syndah jong U Jisu. Bun ki briew kim ju kylla shuh. Lehse bun napdeng jong ngi, ngi ïai shim bynta ha ki Mass bakhuid, ha ki jingduwai, ha ki jingïaseng bapher bapher. Hynrei kaei kaba ngi ïohi, ki briew kiba shait im ha ka jingsniew, ki nang roi shuh shuh ha ka jingsniew. Kim ju hiar na ka jingsniew. Ki briew kiba ïadom ïabitar ïa ki briew ki ïai leh kajuh. Ki briew ki leh tohmet ïa kiwei ki ïai leh shuh shuh kata ka kam. Ki briew kiba leh beiñ ïa kiwei kim ju sangeh. Kaba mut, ngim ju ïalum lang ha ka kyrteng jong U Jisu. Ngim ju ïalum lang ha ka kyrteng, ha ka bor jong U Jisu. Pynban ngi wan da ka bor lajong. Ka bor jong ngi ka long aïu? Lada ngi long ba bishni, ngi nang ïai bishni ïa ki. Lada ngi long ki briew kiba ïadom, ngi ïai dom ïa kiwei, ngim ju sangeh. Na kata ka daw, ha ki ïing ki sem jong ngi baroh ym don jingsuk shuh. Na kata ka daw don bun ki ïing ki sem ki jot ki pra kumne. Wat lada ngi long Khristan, ngim don jingkylla ei ei ha ki ïing ki sem jong ngi. Wat hadien ba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka communion bakhuid. Kata ka jingpdiang ïa U Jisu ha ka communion bakhuid kam ju wanrah jingkylla ha ka jingim jong ngi. Sngewthuh, sngewthuh ne em? Kane ka dei ka jingma jong ngi. Kane ka long ka jinglong jong ngi. Te ngim ju don jingïapher ei ei na kiwei pat ki briew bym ngeit ha U Jisu. Te lada ngi ngeit ha U Jisu, ngi dei ban don jingkylla. Te ban pynshai shuh shuh ïa kane ka phang jong ka jingisynei bad ka jingmap, U Jisu u wanrah ha ngi kane ka pharshi shaphang u shakri u bym isynei. Bad ban pynshai ïa kane ka phang, U Jisu u la buh ha ka shyntur jong u Petrus kane ka jingkylli. Khnang ba U Jisu u lah ban kren halor kane ka phang. U Jisu u lah ban pynshai shuh shuh ïa kane ka phang. Sngewthuh, na kata ka daw, ym dei u Petrus marwei hi u la kylli, hynrei u dei u Mynsiem Bakhuid u la pyrsad ïa u Petrus ban kylli ïa kane ka jingkylli ha U Jisu. Kaei ka jingkylli kaba u la kylli? Katno sien nga dei ban map ïa u hynmen para jong nga uba leh bym dei ïa nga? Katno sien? Lehse ngi ruh ngi don bun ki jingkylli ha kane ka dur. U Jisu u la buh ïa kane ka jingkylli ha ka shyntur jong u Petrus. Ba un dup kylli, bad kiwei pat ki apostol kin ïohsngew, kiwei pat ki briew ba don sawdong kin ïohsngew, bad khnang ba U Jisu u lah ban pynshai halor kane ka phang. Mynta u Petrus u la kylli, nangta u la buh ruh ka jubab, katkum ka jingsngewthuh u briew u la buh jubab ruh. Katno sien nga dei ban map? Katkum ka jingsngewthuh Petrus, katkum u briew, katno sien u la buh? U la buh hynñiew sien. U la buh hynñiew sien. Kane ka hynñiew ka long arshah ban ïa kaba jong ki Jiw. Ki Jiw, katkum ka dustur jong ki, ki ong, ngi dei ban map ïano ïano? Katno sien? Lai sien. Lai sien. Hynrei Petrus u la leh kumno? U la multiply ïa ka lai into ar, ar sien. Sngewthuh ne em? Kaba mut hynriew sien, nangta hynriew kam dei ka ktien ba janai, katkum ka Baibl katkum ka jinghikai jong ki Jiw ruh, hynriew kam dei ka ktien ba janai. Na kata ka daw ngi barabor ngi ong hynriew, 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 kaba mut ka ïeng na bynta ba men. Hynriew, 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 hynriew spah, hynriew phew, hynriew, kaba mut ka dei ka dak bad ka number jong u ba men ngi ong. Te hynriew, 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 hynriew kam dei ka ktien, dak ba janai. Te na kata ka daw, haba u Petros u la multiply na ka lai into hynriew, u la bynrap sa kawei ban pynlong hynñiew. Hynñiew mut dei katno? Hynñiew ka long ka dak jong ka jingjanai, perfection. Ka ktien U Blei, hynñiew kaba mut ka long ka dak ba janai. Ngi don hynñiew tylli ki sacrament. Ngi don hynñiew tylli ki sacrament. U Petros u la kren kumne, khnang ba u Jisu u lah ban pynshai shuh shuh ïa kane ka bynta. Phi la sngewthuh ne em? Understand? Sngewthuh. Ta ka mut, hynriew, lada shu sahkut ha ka hynriew, kam long ka dak ba janai. Te u la kwah ban pynjanai da kaba bynrap sa kawei. Da ka hynriew, la long katno? Hynñiew. La biang ne em hynñiew? Katkum ka jingpeit jong ki baroh ki apostol, nga tharai baroh ki la tap te, Petros, phi long kham kylluid mynsiem mo. Phi long u briew ba isynei shisha mo. Phi long u briew ba kam shempang. Te baroh lehse kiwei pat katwei ngut ki apostol ki la tap te ïa u Petros haba u la ong kumne. Namar kane kam dei ka dustur jong ki Jiw. U la ïaid palat ka dustur jong ki Jiw, bad u long kylluid mynsiem ban map ïa kiwei. Hynrei kaei kaba ngi ïohi hangne ka long, u Jisu u ong kumno ïa u? Kaei kaba u Jisu u ong? Em, ym dei tang hynñiew sien. Te katno sien? 70. 70 sien hynñiew. 70 sien hynñiew. 70 sien hynñiew. Katno? 70 sien, 70 sien hynñiew katno? Ym dei 70 into hynñiew, hynrei 70 into 70 into 70 into 70 into 70 into 70 into 70. Hynñiew sien. Ka la mut, ka la poi da ki shi lak klur tam. Haba phi kheiñ ïa kane, lada phi don kaba poi sha ïing phi pyrshang ban divide. 70 into 70 into 70 into 70 into 70, phin ym lah ban kheiñ shuh kata ka number. Nga la pyrshang ban kheiñ. Lada dei kumwei pat ruh, ha ka phareng ong 7 times 70. 7 times 70. Hynñiew sien into 70. Kaba mut hynñiew into hynñiew into hynñiew into ruh ka long ka number kaba palat. Ha kano kano ka dur ruh, kane ka number kan ym sahkut shuh ha ka jingsngewthuh jong ngi ne jingshempang jong ngi. Kane ka number kan ym poi shuh ha ka jingsngewthuh jong ka jingkheiñ jong ngi. Ngi lah ban nang ban maximum kheiñ katno? Maximum. Namar ngi climb ha ban jingkheiñ ruh, kane ka long billion. Kane ka long ka ngi ong ha ka phareng billion number. To billion times, billion sien ngi dei ban map. Kaba mut u Jisu u la pynkut noh kata ka chapter halor ka jingisynei, halor ka jingmap. Haba u Jisu u la ong kumne, u la pynkut kata ka jingïakren, bad kim don lad shuh ban ïathai nia bad u Jisu. Kawei ka daw, kim nang shuh ban kheiñ katne number. Kaba mut u Jisu u ong, Petrus, haba ngi kren shaphang ka jingïadei jong ngi bad ki para briew, haba ngi kren shaphang ka jingïadei jong ka jingmap jong ki para briew, yn ai kheiñ shuh. Yn ai kheiñ shuh. Ngi pat, ngi kheiñ. Jisu u ong, yn ai kheiñ. Yn ai kheiñ katno sien phi la map. Ngi pat ha ïing ka sem jong ngi, ngi leh kumno? Ngi leh kumno ha ki ïing ka sem jong ngi, ngi kheiñ. Haba ngi ïadei bad ki para briew ngi leh kumno? Ngi kheiñ. Jisu u ong kumno? Haba ïadei bad ka jingmap, wat nym kheiñ. Na kata ka daw, lehse haba u Petrus u la ïohsngew ïa kane ka number, u leh kumno? He was dumbfounded. Ha ka phareng lah ban ong dumbfounded. Um don ktien shuh ïa u. Sngewthuh ne em? Um don ktien shuh ïa u namar balei? U la kulmar kylli haba u ïohsngew kane ka jingkheiñ jong u Jisu. Kaba mut u Jisu u kwah ban set ïa ka jabieng jong ki baroh halor ka jingma. No need to count how many times we are going to forgive. Ka jingisynei jong U Blei ym don pud ka sam. Ma ngi pat ha ka ïing ka sem jong ngi ngi don ne em pud ka sam? Do you have, you set a limit, yes or no? You set a limit to your forgiveness. Ngi barabor ngi don ka pud ka sam. Jisu u ong, wat nym buh kano kano ka pud ka sam. This is something, the benevolent mercy. Kane ka long ka jingisynei kaba mih na ka dohnud jong U Jisu. Bad U Jisu u ong kumno? Katba phi ïakynduh jingeh kawei hadien kawei pat, haba phi don kane ka problem halor kane, U Jisu u ong ban lait na kata ka problem, kaei kaba phi dei ban leh? Phi dei ban teh kyrhai halor jong phi bad halor kiwei da ka jingisynei jong u. Haba phi kylluid ïa ka met, teh um haduh ban da khuid, haduh ban da jem, haduh ban da daita. Sngewthuh ne em? Lada ïeng ka kti, buh shisyndon ha ka ice ha ka kti jong phi. Kane ka long ka rukom ngi dei ban cure, treat ïa ka kti ne met kaba ingding. Kaei kaba phi dei ban leh? Shim, plie ïa ka fridge, shim ïa ka ice, buh noh ha ka jaka ba la ing. Kan pynlip noh ka ding hapoh. Te U Jisu u ong kane ka dei. Haba don ka jingkylluid ha ka jingdom jong phi, pynban wanrah noh ïa ka opposite energy into your life. Wanrah ïa ka bor pyrshah ïa kane ka jinglong jong phi. Ngi pat ngi leh kumno? Ngi pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane. Ngi ïatai nia hapoh jong ngi halor kata ka jinglong jong ngi. Yes or no? Ngi ïatai nia halor ka jingdom jong ngi. Ha kano ka dur ngi lah ban pynhiar pud ïa kiwei. U Jisu u ong kumno? Ïehnoh kata, nangta sdang ban teh ïa ka jingisynei. Nangta U Jisu u ïa bteng. Phi la sngewthuh katne? 60 sien, 60, ne 60 sien, 60, phi mut, phi understood? Jesus is telling, use the opposite power. Nangta U Jisu u wanrah u shakri u bym sngewsynei. U shakri u bym sngewsynei. Hangne ka title jong kane ka passage, shakri u bym sngewsynei. Hynrei mano ba la sngewsynei hangne? Haba ngi pule, ngi ïakynduh ïano hangne? Shakri u bym sngewsynei, bad mano ba sngewsynei? U kynrad uba sngewsynei khlem buh hangne ha ka title. Sngewthuh ne em? Mano ba la sngewsynei? U kynrad. Hynrei hangne title pat? U shakri u bym sngewsynei. Kane ka dei ka jinglong jong ngi. Balei ka la buh kane ka title kumne? Ban pynrem ïa ngi. Ban haduh u ïai bteng ban ïeit ïa ngi. Hynrei ma ngi kein bym sngewsynei. That means the mercy of God doesn't touch our life, influence our life. Wat lada kynrad u kynrei ka jingisynei, ka jingisynei jong u kynrad kam ju rung shuh hapoh jong ngi. You understand? Ka jinglong jong U Jisu ka ïeng habar barabor namar ngim ju plie lad. Ngim ju ai lad ïa ka jingisynei jong U Jisu ban rung hapoh jong ngi, ngi pynïeng habar. Te mynta, haba U Jisu u ïeng habar, khlem shah ïa u ban trei hapoh jong ngi, ngi ki shakri ngi kylla long kumno? Ngi long ki shakri khlem sngewsynei. Ngi long ki shakri khlem sngewsynei. Ngin kylla long ki shakri ba sngewsynei kumno? Haba ngi pdiang ïa u kynrad hapoh jong ngi. Haba ngi pdiang ïa no? Kynrad hapoh jong ngi. Haba ngi trei shitom ban kylla long kum U Jisu, ka jinglong jong ngi kan kylla. Hangta kan pynkylla noh kane ka title. Pynkylla kane ka title kumno? U shakri ba sngewsynei. Tad haduh ngim trei ban kylla long, ka title jong kane ka passage kan long kumno? U shakri u bym Sngewsynei. Mynta phi ba ong ruh phi dei ban thoh halor ka jingim jong phi, nga u shakri u bym sngewsynei. Kan sa poi ka por lehse phi lah ban pynkylla kane ka title ha ka jingim. Katba nang roi da kane ka jinglong jong u Jisu. Understand? Me ïa mynta phin thoh kumno? Ïa lade? Eh? Shakri bym sngewsynei. Phi kynna phi thoh kumno? Nga kynna bym sngewsynei. Rangbah, nga u rangbah ngam sngewsynei. Nga ka longkmie bym sngewsynei. Yn sa poi ka por haba phi sdang ban long kum u Jisu, nangta phin pynkylla ïa kaba phi thoh mynta, phi sdang ban ong nga long u shakri uba sngewsynei. Kane ka dei ka jinglong, kane ka dei ka jingkhot jong ka aïom laiñ ruh. Kaei ka jingkhot jong ka aïom laiñ, balei ngi shah jingim, balei ngi kyndiah na ka ban bam doh, ngam tip phi kyndiah na ka bam doh, ne phi khadduh katno phi shim khia ïa ka aïom laiñ, lada phi shim khia ïa ka aïom laiñ ha ka jingduwai, ha ka jingshah jingit, ki kam ba lai ka long, phi kylla long shakri ba sngewsynei. Shakri ba sngewsynei. Te phi sdang ban ïaid shabar. Phi sdang ban pynïar ïa ka hima jong phi. Phi sdang ban tur sha ki ïing jong ki marjan. Phi sdang ban tur sha ki ïing jong ki baduk. Na kaba phi kynshew da ka jingshah shitom jong phi, da ka jingshah jingit jong phi. Hangta u Jisu un peit ïa phi bad ong, peit, une u shakri u bym sngewsynei haduh mynta, ha kane ka por Lent u la sdang ban long u shakri ba sngewsynei. U kynna, ka kynna bym sngewsynei haduh mynta, peit mynta, i leit shano, i tur shano, i rah aïu, i sdang ban rah ïa ka jingïarap. I sdang ban leh isynei ïa kiwei pat. Kane ka long charity. Kane ka long ka jinghikai, jingduwai, jingshah jingit bad aïu, jingisynei, jingspun isynei ïa kiwei. Kane ka dei ka Lent. Kane ka dei ka Lent. To kane ka ïahap bha bad ngi ha kane ka por. To phi dei ban kylli haduh katno phi long shakri ba isynei. Haduh katno phi long shakri ba isynei ïa kiba ïeit ba thoiñ jong phi ha ïing jong phi. Haduh katno phi long ba isynei ha ki khun ki kti jong phi. Haduh katno phi long ba isynei ha ki nongwei. Haduh katno phi long isynei ha ki marjan marpa jong phi. Haduh katno phi isynei ïa ki baduk hap sawdong jong ngi. Hangta phin sa sdang ban ïoh. Na kata ka daw u Jisu u la buh hangne, uwei u briew uba don katno talent, u la kitram katno talent, katno talent hangne, katno hajar, katno hajar, 10,000 talent. Dei ne ym dei? Shano ka don? Katno? U sdang ban leh kumta, la wan ïalam sha u ïa uwei uba kitram na u da ki phew hajar tyngka. Ym dei ha 10,000. Kane ha ka phareng ki ong 10,000 talent. 10, ym dei tyngka, ym dei 10,000 tyngka jong ngi. This is Jewish money. Talent, shi talent mut katno? Shi talent mut katno? Shi talent ka shon dor katno mynta? Ne ha ka biblically, shi talent ka shon dor ïa ka jingtrei jong uwei nongbylla kumba 20 snem. Jingtrei jong uwei u nongbylla kumba katno snem? 20 snem. Uwei u nongbylla u trei, lehse minus ïa ka sngi u trei, bad ki sngi ba la tei, lada u trei, u lah ban trei katno sngi shi snem, khlem shong tithe. Maximum katno snem, minus baroh ki sngi u trei. 46 tylli ki sngi u trei, nga tharai katno tylli ki sngi u trei ngi don shi snem. Minus kata ki sngi u trei, ngi lah ban malu mala, ngi lah ban kheiñ kylluid, 300 snem, buh noh 300 sngi, 300 sngi. Buh kylluid, 300 sngi. 300 into, lada u dei mistri, 50, 500 ne 600 tyngka shi sngi. Nongbylla katno? Hangne baroh, ngi siew 450 ne, 400 tyngka. Sawthuh ne, 400 into 300 no. Poi. Eh? 1,20,000 tyngka. 1,20,000 into 20. Ngin ym ïoh kat kine ki pisa. Ki nongbylla nai kren shuh. Wat ïa ki officer ruh nai kren shuh. Lehse ki ruh kin ym ïoh, lait noh kiba bamsap. Kiba trei hok kim lah ban kynjoh ïa kane ka dor kaba u Kynrad u la buh ha ka jingim jong une u shakri. Hynrei ka khubor babha ka long, u Kynrad u la isynei ïa u 10,000 talent. Kaba mut da ki billion tyngka, billion, billion, billion kaba mut 100 klur tam. Sngewthuh ne em, 100 klur tam ngi ong billion. Kaba ngim lah ban kheiñ shuh. 1 billion ka dei 10 klur ne 1,000 klur. Sngewthuh ne em. Kata ka mut U Blei u Kynrad u la isynei ïa u ïa ka rang kaba ym lah satia ban siew dep. Lano lano ruh em. You understand the point? Even if you work hard all your life, you are not going to pay back this. And u Kynrad u tip, une um kot bor ban siew dep. U Kynrad u tip shai, une um kot bor. Wat lada die ïa ka lok, hangne ong, to die noh ïa ki lok, ïa ki khun. Wat lada die ïa ka lok ne ki khun ne baroh ka jingdon jingem jong u ruh, ym lah. Phi baroh phi don ki khun, ka khyndew, ka shyiap, ka ïing, lada die lut baroh katno poi? Katno la poi? Lada kheiñ lang baroh ka spah phi don katno la poi? So you understand, you are not going to pay. Phi phim lah ban siew dep. Phim lah ban siew dep. Ïa ka ram kaba ma nga bad ma phi ngi kit, ngim lah ban siew dep. Kaei kata ka ram jong ngi kata ka mut? What is the ram that I cannot pay for? Nga ruh nga kit ïa ka ram, phi ruh phi kit ïa ka ram. Kaei kata ka ram kaba phim lah ban siew dep? Kaei kata ka ram kaba phim lah ban siew dep? Ka pop jong ngi. Ka pop jong ngi. Hato phi lah ban siew dep? Is there anybody who is going to buy your sins? Dang don ne mano mano ba lah ban pdiang ïa ka pop jong phi? Ki pop babun jong ngi kaba ngi leh ha ka jingim jong ngi. Ym don mano mano ba lah ban pdiang ïa ka pop jong ngi. Sngewthuh ne em, ngim lah, ngim lah satia. So, kaei kaba u Jisu u hikai hangne? Lyngba kane ka jinghikai shaphang u shakri u bym sngewsynei, u Jisu u kren aïu ha ngi? Shaphang ka pop jong ngi. Mano ba lah ban siew dep ïa ka pop? Mano ba lah ban siew na ka bynta ka ram kaba ngi kit? Ka pop kaba ngi leh ka long ka ram ha khmat U Blei. Man la ki pop ngi leh ka long thik kum ka ram. Nobody is going to buy your sins. Ym don mano mano ba lah ban kit ïa kane ka sin, ka pop jong phi. Na kata ka daw ngi donkam, na kata ka daw ngi donkam mano? Ngi donkam mano ban kit ïa ka ram jong ngi, ban map ïa ki ram jong ngi, ban isynei ka ram jong ngi? Only Jesus. Only Jesus. Nobody. Te kane ka hikai aïu? Kane ka bynta jong kane ka gospel ka hikai ïa ngi, ngim lah ban kheiñ sting ïa ka jingisynei jong U Blei. Teng teng phi ong ngam ju leh pop ei ei. Teng teng i ong nga leh ki pop barit. Lada dei ki barit ne ki bakhraw, kajuh ka result. Kajuh ka jingmih. Sngewthuh ne em? Lada ngi leh ki pop barit ne lada ngi leh ki pop bakhraw, ngi hap ban sngewthuh, lait noh ïa ka jingisynei jong U Jisu, lait noh ïa ka jingisynei jong U Kynrad, ngim don lad shuh ban siew dep ïa ka ram. Na ka bynta man la ki pop ngi leh, ngim don kano kano ka lad ban siew dep. Lada ngi ong, sa leh aïu ngan sa pynbiang. Sa leh aïu, lada nga leh pop, lada nga im kumne ruh. Sa leh aïu ïa nga, ngan sa peit pat. You cannot say that. Phi phim lah ban ong shuh kumne. You understand? Phi sngewthuh ne em? Ngim lah ban kren sarong halor ka pop. Bun ki briew ha kane ka juk ki kren kumne, ki kren sarong halor ka pop. Nobody on this earth can pay for your sins. Wat lada phi long barispah ruh, kata ka spah kan ym kot bor shuh ban shu dep. Na kata ka daw kane ka 10,000 talent. 10,000 talent ka long ka dor, ka long ka jinglong kaba ngim kot bor lano lano ruh. Ym don kino kino ki briew ba don bor ha kane ka pyrthei kim lah ban ïarap ïa ngi ban siew dep ïa ka ram jong ngi. Kane ka long ka khubor kaba u Jisu u wanrah. You understand? You understood? Very deep. Kane ka long kaba jylliew ha ka jingim mynsiem jong ngi. Ym dei shuh ban peit, u shakri bym isynei, u la kynjot ïa u, uwei pat, ïa u pat la pyllait noh, ka la kut. Ym dei ka story kumne. Sngewthuh ne em? Mano ba la lait tim na kane ka ram? Ma nga bad ma phi. Ka Catholic Church ka hikai halor kane ka bynta kumno phi tip? Ka Balang Catholic ka hikai halor kane ka bynta, kane ka une u shakri uba la kit 10,000 talent u long man ki briew ba leit pla pop. Ka Balang Catholic ka hikai kumne. Man ki briew kiba leit pla pop ha ka sakramen jingpynïasuk, u long thik kum une u shakri uba kit katno? 10,000 talent. So ma nga bad ma phi baroh ngi long une u shakri uba leit shano? Shano? Sha ka sakramen jingpla pop. Kane ruh ka dei ka nongrim jong ka sakramen jingpla pop. Ka Balang Catholic ka hikai ïa kane ha kane ka dur hi. Nangta la sngewthuh kane? Phi la sngewthuh mo? Sngewthuh. Te ka mut nga leit pla pop. Nga sngewsih ïa ka pop jong nga. Nga sngewthuh, nga sngewkhia mynsiem. Ngam lah ban siew dep. Wat lada ka lok ka ïarap ïa nga, wat lada ki khun ki ïarap ïa nga, wat lada ka kur ka jait ki ïarap ïa nga, wat lada ki paralok ki ïarap ïa nga, ngam lah ban siew dep ïa kane ka ram. Hynrei ngan ïoh nangno kane ka jinglaitluid na kane ka ram? Haba nga leit ïam ha khmat u Kynrad. Haba nga leit ïam ha khmat u Kynrad, kaei kaban sa jia? Ngan sa lait na kane ka ram. Ym dei nga don bor ei ei ban siew, hynrei uta uba sngap ïa nga, u Jisu, u don ka jingisynei ha u. Sngewthuh ne em? Haba nga ïam ha khmat jong u, uta uba sngap ïa nga, u Jisu, u don aïu ha u? Jingisynei. Kata ka jingisynei kan pynlong ïa u ban map khlem kano kano ka kyndon. Here, une u briew, haba um pat siew, haba u Kynrad u la peit, u la ïohi ïa ka jingkheiñ jingdiah jong u, u la shim ïa ka jingkheiñ jingdiah, la lap ïa u 10,000 talent. Na ka bynta ka 10,000 talent, kaei ka jingpynshitom kaba u dei ban ïaid lem bad? U dei ban sah hano? U dei ban sah ha ka patok haduh ban da siew dep. Haba ngam siew dep ïa ka ram, hangno nga dei ban sah? Ha? Patok. Kaei ka patok jong ngi? Kaei ka patok ha ka katkum ka jinghikai jong ka Balang Katholik? Dieng pynkhuid. Dieng pynkhuid. Hynrei namar ba u Jisu, u Kynrad jong ngi, u isynei ïa ngi, u leh kumno ïa ngi? U la, haba ka jingisynei jong u Kynrad ka shlei ïa ka dohnud ïa ka mynsiem jong nga, nga la khuid na kata ka ram. Nga la khuid na kata ka ram. Haba ka jingïeit u Jisu ka sdang ban saitkut ïa nga naduh khlieh haduh kjat, halor baroh ki kam kaba, lehse naduh ka por dang samla, ne naduh ka por nga la kynjoh ïa ka jinglong khynnah, Nga kitram, nga kitram, kawei hadien kawei pat ka ram bad ka sut ka la roi. Nga la shim ram, bad nga dei ban siew dep, hynrei ngam shym la leh, kan jia aïu, ka sut. Nangta ka sut ka adlang, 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 ryngkat bad sut, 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 sut. Bad nga la kylla long kumno, nga sngewkhia mynsiem. Nangta ngam don lad, ngam don hok ei ei ruh. Haba nga ïeng ha khmat u Kynrad, ngam don hok ei ei. Ngam don hok ei ei. Ngan sa siew noh. Lada nga ong ruh ngan sa siew noh, nangno kan mih? Let's say I can kren sarong, ngan ong kumno? I will pay that, yes or no? Ngan sa siew pat. Haba nga ong ngan sa siew pat, nga sngewthuh hi hapoh jong nga, I have no chance. Ngam don lad ka lynti ban siew, nga shu thok hapoh jong nga. Understand? Teng teng nga ong kumno, ngan leit. Ngan sa peit pat. Teng teng ki briew ha kane ka juk ki kren sarong mo. Ki briew don bun, ki briew ha ïing ka sem jong ngi kiba kren sarong. Haba ki sngewthuh kim ju tur shuh, kim ju duwai shuh, kim ju im shuh ïa ka jingim Khristan, ki kren sarong, ki ong ngan sa peit pat. Ap shuwa. Yes, yes. Dei ne ym dei? Ngan sa peit pat. Yes. Ki khun samla ruh kajuh. Long kmie long kpa ruh kajuh. Ngan sa peit pat. Haba nga ong ngan sa peit pat, I know that I cannot peit anything. Nga ka tip hi ngam lah ban peit. Hynrei nga ong ngan sa peit pat. Ap shuwa. Ap shuwa. Lehse don ki briew kiba, ki bym kynmaw shuh U Blei. This is the problem. Kane ka dei ka jingma kaba ap ïa ngi. Haleluya. Haleluya. Sngewthuh ne em, phi sngewthuh ne em? Kane ka long ka jinghikai kaba jylliew bha ban sngewthuh. Nangta, une u briew u la laitluid na ka talent, u la ram. U la laitluid, da ka jingshisha u dei ban sah baroh shi jingim. Baroh shi jingim ruh kam myntoi shuh. U hap ban sei, namar um don lad shuh ban siew dep. Tang ka jingisynei U Blei, tang ka jingisynei U Blei, tang ka jingisynei jong u Kynrad. Bad u Kynrad u la pyllait noh ïa u. Khie leit, ngan ym set shuh ha ka patok. Khie leit, ngan ym set shuh ïa phi sha patok. Phi dawa ïa ka patok, hynrei nga rai ba ngan ym set shuh ïa phi, namar nga dap da ka jingisynei. U la leit, u la leit, u la mih, u la mih nangto, u la mih na ka synduk pla pop, u la ïoh jingisynei, u la kmen shisha, namar nga la long u briew uba kit 10,000 talent, mynta lyngba ka jingisynei jong une u Kynrad nga la laitluid. Haduh kata ka por u long tension bha. Haba shuwa ban leit pla pop, ngi long tension palat, dei ne ym dei? Khuslai palat. Mynta u la laitluid na ka tension baroh. Haduh kata ka por u la ïam, u la kiew, u la mih sep, u la mih ïa ki ummat. Mynta haba u la mih nangto, u la stad. U la kren stad. U la ak stad. We all do this. Ngi leh kane, yes or no? Ngi ak stad. Haba ngi ak stad, ngi la leh kumno? Ngi la poi sha ïing. Ngi la poi sha ïing. Shu mutdur phi la poi sha ïing. Phi la ïakynduh nyngkong ïano? Ka tnga jong phi, u tnga jong phi, ki khun jong phi, hynmen jong phi, i pa jong phi, i mei jong phi, marjan jong phi. Phi la kumno ïa ki? Phi la laitluid 10,000 talent. Kane ka lok, shisien arsien ka la dom. Mynta la wan bai biang aïu ha ka jingmut jong u? Shuwa ba un leit pla pop, shuwa ba un leit ban pan ïa ka jingisynei, u la don ka jingïakajia, u la sdang biang bad ka. Ka la sdang biang bad ka. Sngewthuh? U la ïoh pdiang jingisynei, hynrei um don jingkylla khyndiat ruh ha u. Hadien ka jingpla pop, hadien ba la wan na ka jingïaseng, hadien ba la wan da kaba pdiang sakramen, haba u la poi biang ha ïing u leh kumno? U la ïakynduh ïa uwei pat u para shakri jong u, uba la kit katno, ra katno tyngka ram? Katno denare? Khyndiat ne la thew ka la kdew hangto. Para shakri uba la kit ram ïa u khyndiat tyngka. Ha ka phareng ki ong denare. 100 denare. Ne 200 denare. 100 denare ka long ka 100 sngi jong ka bai bylla jong uwei u briew. 100 sngi ba i bylla. 100 sngi ba i bylla. Kaba mut kumba katno, kumba 40,000 tyngka. U la ïoh laitluid katno. Mynta u dang kynnoh ïa u shakri na ka bynta ki kam barit baria ha ka jingim jong u. This is what we do. Kane ka dei ka jingleh jong ngi man ka sngi, yes or no? Ngi leit solemnly ha ka por Lent, ngi leit pla pop. Hynrei hadien ba la mih pat, ngi la ïam shisha haba ngi leit pla pop. Ngi la rai kut, ko Kynrad, ha kane ka pali map noh pyllait ïa nga, ngan leh bha noh nangne sha khmat, ngan siew kloi noh nangne sha khmat, ngan ym leh shuh. Hynrei ha ka lynti syngkien, haba ngi ïakynduh ki paralok ki barim jong ngi, ngi kohnguh biang ïa ki, ngi leh pop bad ki, ngi kynnoh ïa ki. Haduh kata ka por ngi ong, nga sngewthuh balei nga long kumne, dei namar ba nga don jingïadei bad uta u briew, kata ka briew, dei namar ba nga la poi bunsien kaka bad uta u briew, nga long kumne. Hynrei mynta ngi kynnoh biang ïa ki. Mynta ngi kdew ïa ka jingduna jong ki, kaba mut kane ka jingisynei jong U Blei kam shym la pynkylla khyndiat ruh ïa nga. Nga long ujuh u briew ba la leit sha ka sanduk pla, nga long ujuh u briew haba nga la mih na sanduk pla pop, nga long ujuh u briew haba nga poi sha ïing ruh. Nga la leit jingïaseng, nga la leit sakramen, nga la pla ïa ki pop, nga la pan map, nga la duwai, nga la thapti, nga la shad kmen, hynrei haba nga la poi sha ïing, nga leh kumno? Nga kynnoh ïa kiwei na ka bynta ki jingduna barit jong ki. So are we Christians? Lada long kumne, hato ngi long Khristan? Phi ong kumno? Phi sngewthuh? So, haduh katno ngi don ha ngi jingkylla? Hato don jingkylla ha ngi? Hato ngi don jingkylla ha ngi? Hato ngi don kano kano ka jingkylla ha ngi? Namar ba ngi long Khristan? Namar ba ngi mane ïa U Jisu? Hato don jingkylla ïa ha kano kano ka bynta? Phi dei ban kylli, haduh katno nga la kylla hadien ba nga la im katne snem? Haduh katno nga don jingkylla hadien ba nga la pdiang ïa ka sakramen jingpynïasuk bunsien? Haduh katno nga don jingkylla hadien ba nga la ïoh pdiang ïa U Jisu ha ka communion bakhuid? Haduh katno nga don jingkylla hadien ba nga la pule ïa ka Baibl bunsien? Haduh katno nga don jingkylla hadien ba nga la mane ïa U Jisu ha ka sakramen? Nga don hapoh jong nga, wat hadien ba nga la ïoh jingisynei, ka mynsiem ban leh aïu? Ban kynnoh ïa kiwei. Nga don ka mynsiem ban set patok ïa kiwei. Ngam don mynsiem ban map khyndiat ruh ïa ki jingduna barit jong kiwei. Kane jingduna katno? Khyndiat. Dei ne ym dei? Une u shakri u kit katno? Khyndiat. Khyndiat denari, ym dei talent ruh. Khyndiat denari. Khyndiat denari. Na ka bynta ki khyndiat ngim treh ban ïasuk. Hynrei na ka bynta kiba bun jong ngi, U Blei u la isynei. You understood? Phi la sngewthuh? Na ka bynta ki khyndiat ngim treh ban pynjem ïa lade. Hynrei na ka bynta kiba bun ngi kwah U Blei un pynjem ïa ngi. Arsap mo ma ngi long? We are arsap, yes or no? Ngi long arsap. So, kane ka long ka khubor jong ka Lent. Sngewthuh ne em? Kane ka dei ka khubor jong ka Lent. Lada phi sngewthuh kane, phi dei ban leit phai nangne, da kaba kylla long, kawei pat ka briew, wei pat briew. Phi dei ban don jingisynei hapoh jong ngi. So, lada phi sngewthuh ïa kane ka bynta, nangne shakhmat ngin long kumno, ngin sdang ban long Khristan, Khristan ba kumno, Khristan kiba bha. Kane ka dei ka jingmut jong ka jinglong Khristan. So, wat nym pyrkhat, oh, kane ka long tang ka parshi shaphang uwei u shakri bym isynei. This is about my life and your life. Kane ka long ka jingim jong ngi bad U Khrist. To ngi hap ban kylla. Kane ka ktien ka dei ban dung shlur ha ka dohnud jong ngi. Dei ban pynkhlad ïa ka dohnud jong ngi Weng lut ïa ka jingsarok bad ka jingshah pyntame haba don hapoh jong ngi, bad ka jingngeit bieit bad baroh ka jingsngew hapoh jong ngi, jingsarong hapoh jong ngi, khnang ba ka bor Jisu kan sdang ban trei. Te ïa kaba ïa bteng Jisu ong kumno, kumjuh u Kpa jong nga uba ha bneng un leh ïa phi lada ma phi baroh phim map naduh ka dohnud ïa la u hynmen u para, peit. So ha ka pyrthei ngi don ar la jait ki jinglong, kawei ha ïingmane, kawei ha ïing. Dei, yes or no? Kawei ha ïingmane, kawei ha ïing. Kawei ha ïingmane, kawei ha skul. Yes or no? Kawei ha ka ïing, kawei ha ka imlang sahlang. Yes? Yes or no? So are we Christians? Hato ngi long Khristan? Haduh katno phi long Khristan? Katno percent phi long Khristan? Eh? Some of us are zero Christians. Yes or no? Ka dei ne ym dei? Te ai ba kane ka jingpuson halor kane ka phang ka nang ïarap ïa ngi ban pynbeit ïa ka jingim jong ngi, ban sngewthuh ïa ka jingdawa jong u Jisu. Jisu ong kumno? 32, kumta u kynrad u la khot ïa uta u shakri, me u shakri bymman. So now, katba u dang im ha khmat kynrad, hato u long bymman? Ong, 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 ong. When did he become bymman? Katba u dang don ha khmat u kynrad, uba pan map, u la kyrpad, u la ïam, hato u long bymman ha kata ka por? Ha ka por aïu u la kylla long bymman? Ha lynti. Hadien ka jingpla pop, katba u dang don ha ka senduk pla pop, um pat long bymman, u long bakhuid. Hynrei haba u la mih nangto, katba u dang ïaid lynti, katba u la poi sha ïing, kaei kaba la jia ha u, u kylla long bymman. Te na ka bynta ki bymman jaka hangno, u Jisu ong kumno, me u shakri bymman, u la ong, nga la map ïa ka ram jong me baroh, namar ba me la kyrpad ïa nga. Hato mem shym la dei ban isynei ïa la u para shakri, kumba nga la leh isynei ïa me? U kynrad u la nyngkong kait, bad u la phah pynsasti ïa u, haduh ba un da siew dep ïa ka ram baroh. Kaba mut u poi shano? Ha, em, siew dep, u don lad siew dep, kata ka mut ding pynkhuid. Lada um don lad siew dep, dujok. Te mynta, u la ïoh pla pop, u la ïoh pla pop, u la pla pop, hynrei um pat laitluid na ka jingpynshitom shipor. Namar ka jinglong jong u. You understand the church is very deep church teaching comes here. Ka jingpynshitom shipor, indulgence comes here. Te namar ba lada ngim pyntreikam ïa kane, ngi hap ban sah noh haduh ban da siew dep. So to jingpla pop bad ki kam isynei ka dei ban ïaid ryngkat ryngkat. To ngi, nga kyrmen beit phi la sngewthuh ïa kane ka bynta. Ngin nang duwai ha u Jisu ba un nang pynshlei ïa ngi da ka jingsngewthuh ba pura. Haba poi sha ïing ruh sngewbha pule kane, pule bad puson mo. Shuwa ba phin leit tiar ruh pule sa shisien ïa kane, nangta pynkhreh ïa lade ruh ban pla ïa ki pop jong phi. Ynda lade pla pop ruh, buh ïa ka list jong ki briew ïa kaba phi dei ban map, ym dei ban kynjot. Yes. Ko hynmen ko para, to ngin kyrpad ïa u Jisu ha kane ka por ba un nang wanrah ïa ka jingshai ha ka jingim jong ngi. Un nang map isynei ïa ngi ba un ym shah ïa ngi ban sahkut ha ka patok haduh ban da siew dep. Ha kane ka ïong Lent ngin nang kyrpad ïa u Jisu ba un nang isynei shuh shuh ïa ngi iwei pa iwei. Un nang pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei. Un nang pyntngen ïa ngi iwei pa iwei. Un nang pynkylla kaba mut ïa ngi. Khnang ba ngin ym kynjot ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi namar kano kano ka jingduna. Ba ngin ym long ka daw ban pynphai ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem. Ngin ym long kiba pynphai ïa ki ïing ki sem jong ngi namar kano kano ka daw. Shisien ba ngi sngewthuh ïa kane ka bynta, ngin ym lah ban pynkhlad na ka jingïeit jong ngi para briew, khamtam eh ha ki ïing ki sem, ïa ka jingïadei bad ka jingïeit shikurim bad ki khun ki kti. Ngin nang aiti ïa ki ïing ki sem, Ngi nang duwai na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ki dih ki pa, na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ, ba ngin ym long ka daw ban pynjot ïa ka suk ka saiñ bad ka jingïatylli jong ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long naduh ka mynta, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. En ïaroh Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.